khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka jingshah pynhiar ïa ki nongshong kali bad ka jingpynting ban daiñ kuna ka la pynlyngngoh ïa ki nongñiah taxi ha nongbah Shillong. U Nongsaiñ Hima hynne ka sngi u la ïakren bad ki katto katne ngut ki nongñiah kali kiba la pynpaw ïa ka jingsngew lyngngoh namar katkum ka jingbthah jong ka Deputy Commissioner jong ka East Khasi Hills District ka ong ba ki taxi kim dei ban kit tam, ki dei ban kit katkum ka seating capacity. Hynrei mynne mynstep katba ki dang thep passenger ha Motphran, ki pulit ki la pynhiar noh ïa ki nongshong kali bad ong ïa ki driver ba ki dei ban kit tang lai ngut, kata iwei shakhmat bad ar ngut shadien. Kane ka buh ïa ki ha ka jinglyngngoh. Na ka liang jong kine ki driver, ki kwah ba ka sorkar ka dei ban pynshai bha katno ngut kin kit khnang ba kan ym ktah ïa ki bad ïa ki nongleit nongwan ruh kumjuh. Haba ïakren bad u chairman ka Meghalaya Joint Action Committee of Commercial Vehicle, u Bah Wandanbok Jyrwa, u la ong ba ha ka jingshisha, ha kano kano ka kam ki dei ban khot ïasyllok shuwa khnang ba kan ym ktah ïa ki. Ka jingleh jong ki pulit mynne hapoh ka jingïalam jong u Bah Ian Swer ka long ba ki la bthah ïa ki nongñiah kali ban kit tang lai ngut namar ban lait na ka jingïabit na kane ka khlam Covid-19. Shuh shuh u la ong ba nga sngewtynnat ïa kane ka jingleh ka tnat pulit, hynrei lada ki nongñiah kali kin kit tang lai ngut, kin shem shitom ban pynmih, ki hap ban pynkiew ïa ka dor jong ka bai shong kali. Nyngkong nga sngewbha ai khublei ïa phi u press ba phi la wan lem kane ka por na bynta ban pynshai lem ïa ngi kum ki driver. Nga ruh nga sngew dap da jingkmen ba hooid nga mynne mynstep, mynnin ka sngi nga ïohi ïa ka khubor hapoh Nongsaiñ Hima ba na ka poh jong ka DC jong ka East Khasi Hills, i kong i Sawanda Laloo i ong ba i la buh ïa ki ban, ki buh kyndon kumne ha ka khubor i ong ba ban thep ïa ki passenger lai ngut shadien bad iwei shakhmat bad iwei i driver i long san ngut bad i hap ban hikai ban ong ïa ki passenger ban deng ïa ki mask ban buh ïa ki sanitizer. Te nalor kata ruh ka ong shuh shuh ba lada kitu ki driver kin thep overload lane kin thep tam ïa kata, ki lah ban pynshitom bad ïa ki license ruh in seize ïa ki license. Te halor kata ngi ruh kum ki driver ngi sngew ban sngewdei hi ban shim hi ïa kata ba ka sorkar hi ka bthah kumta ïa ngi. Te ngi ruh ngi hap leh ïa kata kaba ka dei katkum kaba bthah ka sorkar. Hynrei nga sngew lyngngoh ha kaba mynne nga mih na ïing. Namar nga dei u driver taxi, nga mih na ïing nga leit ban thep passenger. Ynda la poi passenger nga thep hi kumba thep saw ngut, namar nga thep lai ngut kumba bthah hi ka kot khubor hi barabor hi ngi la thep kumta lai ngut shadien iwei shakhmat. Nga poi shane shapoh Motphran ki bun kiba ong kumta bad ïa nga ruh shah pynmih passenger ba ong ym shah, ki pulit ki ong ba thep ki da rah kti ruh ki ong tang lai, ar ngut shadien bad iwei shakhmat. Ha. Te ngi sngew lyngngoh kein, nga kyrpad ïa ka sorkar lane ka DC ba kan pynshai kham bha shuh shuh halor kane. Bad ka sorkar ruh ka DC mynnin ka ong ba yn tah ïa kita ki dor jong ki bai kali ha ki kali. Te nga kyrpad ba ngin tah ma ngi ne ngin tah ïa tu ka rule ka dor ba la buh da ka sorkar mynta kane. Tang kata hi namar ba ha u paidbah ruh mynta ngi sngew lyngngoh. Ngan ong kumno namar ba ngin thep lai ngut. Te ka dor kaba dei 30. Te ngin shim 30 ruh ma ngi la ïap lypa. Te hynrei da at least lada dei tang saw ngut ruh ka dang kham ïahap te bad ïa ngi ruh. Hynrei ban ong shuh shuh ban ong thep noh tang iwei shakhmat bad ar ngut shadien te ngin shim biang bai kali pynkiew ruh la long ba ngi ksih ïa u paidbah kein. Ngi long ba la kloh im im ïa u paidbah kein. Te nalor kata nga kyrpad ïa i ba dei peit ïa i transport department i kham sngewbha pynshai shuh shuh ha liang jong kane ka bai kali. Lada ngin thep kumta kumba ong ki pulit mynne. Te katkum ka jingtip na ka liang jong ngi nongñiah taxi te mo. Kumba la buh ka sorkar ha jingshisha ki ong ban thep saw ngut nyngkong. Te na mynta pat ki phah thep lai ngut. Kaei kata ka jingmut jong ka sorkar ïa ngi ki nongñiah taxi. Nga kyrpad ruh ïa ki para member nongñiah taxi ba kin ïa snoh kti lang ba ngin ïa kren ïa ka sorkar mo. Kumba ïa ong para member hi te. Ka dei kumta hi namar ba ki pulit mynne ruh ki shu bat kumta hi. Namar ka sorkar hi ka DC hi ka kren shai ka khubor kumta hi. Kumba nga la batai mynne ba ka dei ba ngin thep lai shadien bad iwei shakhmat. Ka long bad u driver san ngut. Te ki pulit mynta ki shu bat ïa ngi mardor. Te nga kyrpad ba hato ka bakla ka jong ngi ki driver ne ka bakla na poh jong ka sorkar ba ka pynmih ïa katu ka khubor. Te halor kata ngim dei ba ong ngi buh shun ïano ïano, hynrei ngi kyrpad biang ïa ka sorkar sngewbha pynshai shuh shuh khnang ba kin ïa tip ba ngin thep hi ta ka lai ngut ne ngin thep kum ba ngi thep barabor. Namar lada ngi thep lai ngut kaba dei kaba i kali 40 kumba nga ong mynne, ngin shim noh 50 60 te ka lah ktah ka ïa u paidbah. Ktah. Halor ba ka long kumne pynbeit ba ngim ïoh ba la ïoh sngi, te ka lah kham nang jynjar shuh shuh ka ïa ki paidbah. Namar hangne hi hapoh Meghalaya jong ngi, ngi dang long hi kum, ngi dang bun hi ki nongtrei nongbylla ba ngi bylla masi bam ja da miet. Te nga kyrpad tang kata hi ban pynshai halor kata ïa ngi ki driver. Namar ngim jakpoh na kane ka jingñiah taxi. Tang kata, khublei shibun. Ha ka jingshisha ïa kano kano ka kam, haba ïadei bad ki kam kali, la dei ban ïa syllok shuwa te, kumba nga sa kren na kawei ka por, kawei ka pat, ba ka government lane kumba na ka liang police department, la dei ban ïa syllok shuwa bad ngi, kumno ba ngin ïa pyrkhat na ka bynta ban teh lakam ïa kane ka jingpur stet jong u COVID mynta mo, kane ka second wave kaba wan. Te hynrei kaba nga i lyngngoh ka dei kata ka jingkylli kaba phi kylli ma phi, hynrei katkum ka order kaba la ai na ka liang district administrative ka long ba yn kit beit kumba ju kit mo capacity. Khlem pat la thoh hi ruh ban ong ban kit 50% capacity. Te kata ka dei kaba pynlyngngoh ïa ki driver kaba bun mynne. Te hynrei kaei kaba na ka liang ka police department pat lyngba ka jingïalam jong i Bah Yan Swer, iba long i SP Traffic. Te naduh mynshuwa por ba dang long kum i OC ha ki thanat kiba pher bapher, nga ju ïohi ba i long i briew ba active bha bad iba ïeit shisha ïa ka imlang ka sahlang. Wat la i dei ba kane i briew ba don ha ka aiñ mo kum i pulit. Hynrei baroh ki ïa tieng ki ïa ïoh ïa i, hynrei nga ïohi pat ïa kaei kaba ka kam ka jong i kaba i leh ka long ba mynta ka dei tang ka warning kaba i ai ïa ki nongñiah kali ba kin kit noh tang lai ngut. Namar ba wat la kam pat ai kata ka order na ka liang ka health department lane na ka liang government ruh, hynrei na ka liang ka jong i na ka bynta ka jingbit jingbiang lang ka jong ki paidbah. Te i la ong hi ruh ba ïa kaba mynta ka sngi i da ïeng hi ruh da lade hapoh surok ban ong ïa ki nongñiah kali ba sngewbha ïa kit noh tang lai ngut namar ba khnang ba kan lait ban ïoh, khnang ba kan lait noh kane ka jingïabit stet lane ka jingpur stet jong kane ka COVID kaba mynta. Te nga sngewtynnat ïa kata. Te hynrei kaei kaba pynlong pat mynta ïa ki nongñiah kali ki ong ba lada ngi kit tang lai ngut pat de ka la khia pat ïa u paidbah nongleit nongwan, ha kaba ïa ka dor bai kali kin hap shim ban pynmih pat ïa kato ka capacity ka dor ba la buh da ka sorkar. Te mynta ka la long nalor ba paidbah u dang hiran. Te ngin hap ïa shong ban pynbeit kan ban ïa pyrkhat. Te hynrei kata ka lai ngut shisha te ka dei na mynta u driver te nong kumno, ba bun sien hi ki driver nongñiah kali ki jong ngi ruh ym da ong eh ban ong ba baroh kiba leh bakla lane ki bym kohnguh ïa kaei ka jingpynïaid jong sorkar, hynrei 25% te ki don kiba ïaleh pyrshah ïa kata. Ha kaba ngi ruh ngi sngewkmen da ka jingphah thep kumne tang khyndiat ngut ka long ba ha kajuh ka por ba ka dei na mynta ka jingkoit jingkhiah na mynta u nongñiah kali hi kaba kongsan. Namar ba u nongñiah kali um ju don por ban ong ban ïa thet kti lane sait kti man la ka minit, man la ka kynta lane man la kaba pynhiar ïa ki passenger, um ju kham don por hi ruh ïa kata. Te la shu im sngi beit da kaba shu pyntyllun beit ïa ka kam kali ka jong u ha ki khyllipmat kiba ma u dang shakri ban ñiah ïa ka kam kali kamai. Te kan long ka burom kaba khraw na ka liang ka jingleh jong ka police department bad kan ktah pat da ruh ïa u paidbah nongleit nongwan ha kaba ngim banse ban hap shim heh noh pat ïa ka dor bai kali, kan ngin hap shim double the amount. Mynta ha ka jaka kaba 10 ngin hap shim noh 20, ha ka jaka kaba 15 ngin hap shim noh 30, ha ka jaka ka 20 ngin hap shim noh 40. Te kum ki paidbah pat de ruh ki dei ban da sngewthuh nangne shakhmat bad kan dei ruh ka jingmyntoi lang ïa baroh da kaba ka jingrem jong ka bai kali ki paidbah ruh kin duna hi ki ïa mih ïa leit jingleit shane shane shatai shatai. Te hangta hi ka la long ba kan solve lypa ïa ka 50% ïa ka jingbun paid la ha kino kino ki jaka ruh. Hynrei lada ka tad ka bai kali te shisha ïa kata te paidbah um salia te ban ñion kino kino ki bynta. Te ka shong pat sa u paidbah mynta u sngew kumno mo uba ïohi ïa kane ka video, hynrei na ka liang ka jong ngi te ngi da sngewtynnat eh ïa kaei kaba na ka liang i SP Traffic ba don burom i la leh ïa kane ka bynta na ka bynta ban ïada ïa ngi hi ki nongñiah kali, ban ïada ïa ki nongshong kali hi ba khnang ba kan lait ban pur stet kane ka jingpang khlam hangne hapoh ka jylla ka jong ngi. Phi, ka DC kaba shu shong hapoh office bad kaba shu leit jingleit da ki kali lade kam da sngewthuh eh ïa ka jingeh jong paidbah. Kaba pulit pat de ba don hapoh surok man la ka sngi ngi kynduh ki tip bha ïa kaei ka jingeh. ïa kaei kaba, ka jingdonkam kaba u paidbah u donkam na ka bynta ban take care lane na ka bynta ban ïada ïa kane ka jingpang Covid kaba jur kaba kham khlaiñ shuh shuh ban ïa kaba mynshuwa ha kane ka samoi kaba mynta. Te na ka liang ka police department hi ka la leh ïa ka lynti kaba dei. Hynrei kaei kaba na ka liang ka DC pat de, na ka liang ka government ka la shu leh ïa kano kano ka bynta da kaba tang na bynta ka jingbha, ym kam dei pat ka lynti kaba dei. Hynrei kaei kaba leh na ka liang ka police department mynta ka dei ka lynti kaba dei, kam dei tang na bynta ka jingbha. Te kumba ka paw mynta ba na ka liang jong phi, phi kyrshan ïa kaei kaba ki? Ha, ngi kyrshan, ngi kyrshan, ngi kyrshan. Bad ngi kyntu ruh nangne shakhmat ïa ki nongñiah kali ki jong ngi, la kiba don ha sor ne khap sor ne kiba na sha kiwei kiwei ki district ruh ba kin bud ïa kane ka nuksa ha kaba la lam khmat lane ba la lam lynti da u SP traffic jong ngi nangne napoh East Khasi Hills, khamtam nangne napoh Shillong, ba khnang ba ngin lait ïa kino kino ki jingpang kiban sa lynsher lane kiban sa lynshop ïa ka jinglong ka jong ngi iwei pa iwei. Te ngi ruh ngi ai ka jingïaroh kaba ngim nym lah shuh ba ngin batai ïa kaei kaba na ka liang police department ka ïohi jngai. Wat la na ka liang ka state government kam shym la ïohi, hynrei na ka liang ki police department ki la ïohi. Bad nga ai ka jingïaroh kaei kaba kham kongsan eh ka long ba ki khlem pynïaid odd even shuh ïa ki taxi. Hynrei ki ong ba dei ban kit pat de khyndiat ngut ki nongshong kali. Te kata ruh ka dei ka burom ba baroh ki nongñiah kali ki ïoh ban ïa mih ban ïa kamai, hynrei kumba ka long ha ki por la dep ban ong ban phah ïaid shi sngi sa shi sngi, ki trai ruh ki ïap da kaba kin hap siew pat ïa ki khajna ha kitu ki sngi kiba khlem ïoh ban kamai. Te mynta ruh ba ki ïoh ban kamai te da ki kit khyndiat ngut ruh nga tharai kam da don eh ka jingktah eh. Te ita i dei iba nga shu kwah ban kren bad khatduh kyntang ïa wai nga shu ban biang sa shisien. Bad lyngba ka jingleh bad lam lynti jong ka office ba don burom mo, ka SP office ba don burom, lyngba ka jinglam lynti jong Bah Yan Swer kum SP traffic. Bad kaei kaba ma i ai nuksa ka long ba im shym la ap shuh ïa kata ka rai na ka liang sorkar, hynrei la ïohi te ïa ka jingma. Te kumta ngi ruh ngi ai kti kamon kti kadiang. Tang khyndiat pat ngi ban sei pat kum ka seng ban hap kyntu ïa ki unit kiba pher bapher, pat ïa ki nongñiah kali la kiba don ha sor la khap sor ruh kumjuh ba kim dei pat de ban shim palat pud ïa ka dor. Kumba ngi la batai ka long beit lada dei 10 kin shim noh 20. Mar ki la kit duna. Tang ba kim dei ban tam ïa kato ka rate kaba la buh da ka liang ka sorkar. Bad nga kyntu sa shisien ba ngin sa don hapdeng ka jingïapynbeit na ka liang ka jong ngi ka seng ryngkat bad ki district administrative ba ngi la ïohi ka jingdonkam kaba khraw eh ban ong ban ai ïa une u vaccine ïa ki nongñiah kali ki jong ngi. Mo, namar haduh kat mynta hi kam pat shym la don kano kano ka lynti ban ong ba ban khot ïa ki nongñiah kali, hynrei ka dei ngin sa ïakren bad ki heh jong ka DC office ba la kumno kumno ki dei ban buh ïa ki jaka kiba kyrpang ha ki man ki taxi stand ba kin ai khnang ba ki drivers iwei pa iwei kin ïoh ban ïa ai une u vaccine kan. Mo, ba kin long ka jingïada ym tang ïa utu u nongñiah kali, hynrei wat ha ka ïing ka sem ki khun ki kti jong i, jong utu u driver ba don hapoh ha ïing ruh kin ïa ïoh ïa ka jingkoit ka jingkhiah, namar ka jingkoit jingkhiah ka dei ka spah bah hi ha ka jinglong briew ka jong ngi. Ita.